Kublai pi iwe pi iwe, prinsip hai pi sa sin second ke amen faithful and true channel. Par second ke catechism series. Kublai pi iwe ki pas ngam bar kai ki paralog ki ba subscribe ki ba long ki member but ki ba shu ngap ki ba shu share. Kublai pi iwe bar kai ki level jong ki nong ngap bar kai ki judge nong ngap nong page ya kan ke channel kublai pi ki ba ai comment ki ba ai ko ki ba ai comment but ki bam sutanat da bang atip ki kata naka tau jong ka jing ai comment compare yang re ya ke bang ai kam re ka jing kedau yono re nga shu ya tu ya ke ka jing shisha namar ba bale ko ban ai ya tu ya ka jing shisha namar ba ka jing shisha kan sapa lai lu jangi dia akan dikasihnya kan dia catechism series ya ko ban wan ra shapi ya ka we ka mar ber ka phang ya ke bang ya kan ngalasim na ka we ka ko jing he kainiam ke bala penmi da ka CCBI ka Conference of Catholic Bishops of India ke ba kerteng jong ka kot ke de ka adult catechism volume 1 but akan dikasih ka mat hikai le ka mat yakren ke mat yakme ka de balai lakot ya ki kampla jong ujisu ki dak jong ka hima beneng ya ki kampla jong ujisu lakot ki dak ki sin jong ka hima beneng tingin ya pek nok mentai kan ni bun ki briu ki ba late ya riublay ngong pilgrimage ki jing late pilgrim sya valan kani lene sya nasik ki khmilenti banyo i lene banyo mat kano ka kampla henrei ki babun na ki samla menta kim kwa ban nget ya kano ke ba ya per na ke ba julong ke ba jupau ha kamariang ke ba jujia ha kamariang ke ba man na ka singi hapa kinong hikai jinget ki ai ya ke jing ya lam men sim yakini ki samla bun sin ki ngap jar sapang ki kampla namar kim kwa ban syak keli da ki jing keli ki ba penjak burom ne pen artatin donru ki kot pule ki ba lek hadu kata ban batai ya ki kampla jisu kum ki jing jia ki ba jia hakamariang kibala ban batai ru nda kasayan don ru kibaong ba ki kampla ujisu kilong tang ban pen klanya ke jinge jong ki senran jong u lane ban kristian ya ke jinge jong ki henrei ngimla mo ban ong ru ba hakini ki singi kinehi ki kampla ki penmi sibun ki jinge ban ya kaba ki penbet kala ban long ke ba yangi ban ngai haki kampala lane ban priang ya kadur jong blei uba ikum ba umburom ya ki anjong kamariang kiba ma uhi ulabu hato kalong kabadon kam ban yo i ya ki kam kiba phala sibun shwa bangin la ban rung ja ka perthei ke jinget kathong jong kene ke jingi kai mata ka singi kalong ban yarap yangi baro ban singutu ba yaki kampla ki bara tho haka gospel lene haki gospel ki long nung kong ka kubor ka ba lapan pau long ba jong ki kam ki yatu yangi u jisu bat ki yarap ru yangi ban singutu yaki kampla ki barang jia hadu mentah kajing skong tu bakala ke bakongsan kajing jia kamariang the natural phenomena hapa ngi sngau syapang ki kampla ki bu jisu udale bun sin ngi lengo kumno kini kijing jia kila jia donru wat ki ba atatin syapang ki kamplahi da ka ba perkat bagi dei tang kijing jia jong kamariang kibala ban batai da kasayan kum kanuksa
tu ubreu ula ban ong hakawe kasin habaki breu kila yalum ban singapi u jisu kila syak tak sibun dak jinga tu jong u andala poi ka por bam janmit barok kila ya bam lang ya ka jin bam ke ba kila wanra bat ka bam kala dap ban penhun ya barok kalalong ka kam pala kan ni ka jing batai ka la ban long ka pastat rei kan ni ka pen i bangi dang kiar na ki kam pala don bun jat ki jing batai start ban batai ya ki kam pala ki bara tho ha ki gospel henrei ka jing sisha kalong bangi sem hendreu teli ki jing tu khana ha ki gospel ki babatai kumno ujisu ulak penroy ya ki pu na kabanta ki briu ki balawan ban sengap ya u nisem arteli haka gospel katkum Matius arteli haka gospel katkum Markus kawei ha katkum Lukas kawei haka gospel katkum Yohanes shushu karkom baki evangelis ki tho ya kini ki jinga tu kalong kabasuk bat ka ba shisha hadu kata-kata baka ban mudur kumno ba ki tauhi ya kini ki jinga tu ki kampala ki don arteli ki dur don two faces kadau ka ba penlong yangi ban batai bakala ya ki kampala ha ki gospel kalong namar bangi pej ya ki kum ki sakhi sayan kadba haka jing shisha ki dei ki dak ki ba dei ban siutu ya ki ba dei ban siutu dak jing ngai ni klet ba ka kampala ka don arbanta ka mata ka ban kong ka bala ban yo i kalong ka jing jia ka ba phala ka ba ki briu ki la ban saki kalong ka jing jia ka ba phala ya ka ba ki briu ki la ban saki kebaar keba omla ban yui don art benta keba kibru kila ban yui pat kawe keba kimla ban yui ti ya kene keba kibru kimla ban yui kalong ka khubor men sim keba tang ki banget kila ban skautu tu ngine pej ya kini ki arteli ki rukom jong ke jing batai kawe ka samla pule ka ai sentiu ya unong wat jing tip sapang ki jing thung ni ong botanis une ustad sayan un pej yo sentiu un bishar ya utau sentiu un wat ya ka jaj bat un pen ya hap ya ka haka kerdan dan ya un usentiu haka kerdan kebaya dei henrei lada ikna barit i ai ya uju usentiu halaka kami usentiu uyatu haka kawai kedega jing ong nga ya pi kam keli usentiu ayu une hendrei une usentiu umut ayu namar kata ya uju usentiu layo i ha arukom ki baper kini arteli kirkom batai kimya le persya hendrei ki yarap mar keliang anda kenyu jumai hakatan syate lam ingi jong kari India, North East India, ki start sayan kin kren syapang ka bor jong ke jingki kum ka Richter scale. Henry ki paj riulum kila aban ong, ki blay ki bitar yangi. Ki start sayan ki keli, ke ujah jumai ayu ubalajia. Kat baki pai riulum kikili kane kamut ayu. Kumta kawe ke jingjia kala ban syak batai ha arukom ki baper. Haluts ke office ke babishar halor jong kitu ki briu ki bayok ya ke jengkoi jengkia haba ki lalet hang tai ya ke bagi ki ong the medical bureau ke bakentup ya ki banget bat ya ki bom nget ru ar jaj kibriu kinong kemi ya kane ke office
Kapan benar ba kawai ke jingkot kalong kapomla ban batai dah kesayan. Henry kibangit ki yoi hakata ke jingkot ya ka kampla jong blay. Namar kata hapangi keren sepang ka kampla. Ngidei ban penya per. Hapedeng ke jingjia ka bomla ban batai kat kum ka ain mariang. But kadak mensim kabadai ban singautu dan ia kabadai ban singautu da kajinget ia kabadai ban singautu da kajinget mentangi pej kajing pejong kasayan nakapantaki start sayan omdon kampla nakapantaki start science omdon kampla kidon tang kijing sisya ya kibala sakhi bat balabu bat yakaba labu ijin tho yakibala sakhi bat yakibala bu ijin tho ka kam jong kasayan kalong ban wat yakidau jong baro ki jingjia ki bajia haka perthei ki nget baka mariang ka bud yaki an ki badai ban lap ban sngothu endala lap yakidau ki start sayan kila ban batai balai kajia balai kata kajingjia kajia bat kila ru ban antat lupa ya kepala ban jia hadin lada kimpat lap ya kadau kimut ba kadai ka kampala ndrei ki supriang ba kimpat tip pat kidang yai wat ya kadau hato ki kampala ki yalek persya ya ki anjung kamariang ki long halor jong kini ki ain kata kamut ba ka kampala kala ban pendep hatang kendiat por ya ka ba kamariang ka jusim bun snem ban pendep kumta nuksa haba ublay upen kot yaw bopang kalong kumba u ay yaw tau briw ya kabor bakerpang ban penbano marmar ya kamet kabala se kan simbun snem ban kot lani kanam kot satya kumta kai jing pen kot kadang long kai jing jia hakamariang kamut bolong haparing kiong ke nature kabaar Henry kejing stet buat kabor jongka kapalat ya kabajujia man kasngi ketade ka kampla sepang ka kampla di ka kampla kapen kela Henry kam tau tomai ya ka mariang kapalat ya ki ain ka mariang Henry kampen ken ya ki kajing mot jong ki breu hakapor jong jisu ngidei ban kenmau ba arpo spa snem menshua 20 centuries ago ki breu kim sngautu ya kapertei kumbangi sngautu menta haga takapor kajing pera pedeng kajing jia kabalong barabor kabaju jia man kasngi bat kabaphala kam saibha kumalong menta kinong penkot bat kinong le kampla kila don haka imlang kasalang mensim jong kata kapor wat la kata ki gospel kim pen i ya ukris kum unong le tang ya ki kampla jong u ki don ya ka jing temu ka bakham jeliu om dei ban pen lengo tang ya ki priu u jisu syam lale ya ki kampla tang ban pen lengo ya ki pajba haba kinong ya lamju kita wana ya kadak kiba pela ban pen sisai lade ula kentait ban lek kumta kumangi siam ha gospel ku Matius nong ko bakat ar kot life u pradu saupu ar henry ulale ya ki kampala ban ai ki dak ki bala ban ya lam ya ki breu syaka jinget hau ju kentait ban le ki kampala haba ki briu ki wan da ke jingek pat kada not ka ba play na ka banta ki bom nge ki kampala ki long ki jingkli
Tungin ken mau ya kepala jia hakasing Pentecost. Tadi ngipej ke kam jong ki apostol kalong ke baar khot iwe hadu ar puwe. Kalau dari don ke jingjia ke pala hadu babun ki briu ki layalum hakmat ke ying ke ki apostol ki ladon. Kila keli kane kamut ayu. Kam apostol long ar khot khatar. Don pat kibala persang ban batai ya kata ke jingjia ke baong kila bu aj wine tmai. Khot ke khat lai. Henry ki banget kila ai ya ke jing batai ke paper. Petrus sulaong. Kini ki beriu kim syong shit da ka wine ke pimut. Henry kene kalong ke bala kren lupa lomba unong tu lupa Joel. Kemang syem kami apostol long ke ba ar khot khatsan bat khandriu. Katok ane na ki pas ngap. Kila syakta hakini ki ketin. Bat kila kelak pamut syau Chris. Kakam jong ki kam phala. Hakan ne ke jingjia kakam phala kale artli ki kam nengkong kala penlong ki breu ban keli ka ke padang jia. Ban priang ya kata ka kubor ya kebala penbenaleng ba kata ka kam phala. Kadon kam ya ki ban play ya ki donut jong ki. Hadien kata ki banget kila batai ya ka jengmut jong kata ka jingjia. Kumta ya ki bom nget la pen ha ka jing simrai jong ki. Hadu ka jopap jong ki briu kalami na ka jing jeliu ki donut jong ki. Namar tang na ka jing yo jing tip. Henry na ka donut jong ki. Namar ki sngew ba ya ka jing yo i jong ki. Bab ki sngew ba ya ka jing yo i jong ki la syak keli. Kitu ki bala priang ya ka jing batai mensim. Kila rung syak ki jing nget. Kitu ki bala kentat kila sakum ki bom nget. Ti ya ki kam phala omla ban pet kum ki sabut. Ki kam phala kimde ki sabut ban penbori ki briu ban nget. Om don kono ka sabut ke bala ban yalam ya uwei ubriu sya uwei pat. Lada ki kam phala ki dei tang ki sabut. Te ublei unlong uba punon kam ya ke jing bom tip jongi ban penbor jengi ban nget. Kata kam long kerkom tri kam jong ublei. Perkat kum ne. Lada ulung do ubah hikai niam ulej sya ki pat julum ha Arunachal Pradesh. Bat u persyang ban pensisya bu ublei udon da ka open iya ki komputer pimut bakin nget namar kata ngilaban ong ki kam phala ki sedang habangi sange ban sim ya ka jaka jung ublei. Bat ngi sya ya ublei ban long ublei. Don uwei beri wa ong kumta. Kanong rim jong ke jinget jongi. Ka jinget jongi kam syong haki kam phala. Ka syong haka jing mi pat u Chris. Ka jing jia hap ke ba pedeng the central event parang kiong. Ka jing jia pa pedeng jong ke jing im jongi ke dei ke jing maya ke bala ban sutu tang da ke jinget. Kadai nakata ka jingjia hapdeng kani ka pedeng da ka ba ni dei ban sedang ban puson ban perkat halor ki kampala ki gospel. La dang ngiet bu blei ula penmi pat ya Jisu na ki jingyap. Ngim don dau ban kentai bu blei ula le ya ki kampala leng bau Jisu. Ha ka jing sai jong ka jing mi pat. Ya ke jing jia ki ba phala ya ki bala tho ha ki gospel ki kralang ki dak ki ba kedau sya ke jing sisya ka ba kham jeliu sisya ha ke jing sai jong ke jing mi pat baro ke jing jia ki la ban long ki dak na ka banta ki banget na ka banta ki banget ki kam phala ki long ki dak man la ka kam phala ka long ka dak ri tang ki banget ne ki bakloi ban nge ki la ban skau thu ya ke jing mut jongka ka kampla ka kit ya ka kubor ka padai ban sya pan syai lembang ki wepat ki kam bat ki ktien ki kampla jung Jisu ki don jing adai barabor bat ke jing hikai ba kerpang jong
ki bom ngai kim la ban yu ya ka jing mut ki bom ngai kim la ban yu ya ka jing mut ki gospel kim de ki kot khubor ki gospel ki athu yangi chapang bun ki kam phlau jisu hato ngila ban tip ti kena lut ya ka ei ke balaja bun sin kalong ka ba namar ki gospel kim de ki kot khubor ki ba shu tho ya ki jing jia man ka sngi ki long ka jing phla le ka jing phla jong ka jing ya ka bala tho da ki evangelist ka jing thmu jong ki kam long ban pen tang ya ka bala jia handrei ban pen pau ya ka jing mut jong ki kam phla namar kata hapangi pule ya ki gospel ngim dei ban keli tang kumno kalaja ringi dei ru ban keli balai la tho ya kane ladangi lap ya ke jingmut men sim jong ke kampla kata kamut ba ka jingjia kam syam laja kamut ba ka jingjia ka donru ka kubor ya ka ba ublei ukwa ban ai wei hindu na visa kapat tanam ula tho menin ki blei ki labitar yangi nginom la ban ong ke ke bala jia sisa lakadei ke jingki jumai lane ke eryong lajar kata ngitiba kerajia ka air ke ba phala nak panta jong ban ai ya kane ke jing batai ke jing jia ba penia men haba u jisu ula penroi ya ki kpu bat haba ula pencai cai ya ke duriau ngimtip ke bati kena kalong badon ka ke ba phala ke bala jia ya ka baki senran jung jisu kila sengau tu bakalong ka kubor na ublei ya ka dak ka dei banyo jing sengau tu ladapi apply na kapanta ka license banyak kali pi haban tip ban sengau tu ya ki dak ki sin badon haki surok ki jemut jong ki la dapim tip ya ki jemut jong ki dak pimla banyak kali bha kumjuru habangi pule sepang ka wei ka kampala ki gospel ngide ban wat ke jemut jong kane ka dak habau jisu la pen ya ki dak haki briu lane haba ulale ki kampala bon sin ula ai ya ki om tang ka wei ke jingmut hanre bun li ki jingmut ha ka wei pat kur kom ong ya ki dak ki shin ne ki kam pla jong u la ban batai pat dak ka bak kedeu ya ki por baladep ne baki kedeu ya ki por ban sawan ha ka bai dei bat ki por ki baladep ni ki ba la lek namar ukwa ban kedeu bakat ia kaba ki nong ya tu lupa ki la kren la pendep hau kumangi siam la dangi pule na ka gospel kat kum Matius kolong ka kat wei kat sau bat san hakaba ye dei bat kapor ke ban sawan namar ulakwa ban pen ilupa ya ka ke ban jia hakaba kut jong ka pertei haba ublei unyat no ia borok ki umat penduk no ia ke jingyam penduk no ia ke jingyam penduk no ia ke jing jenjar bat ke jingpang kumbala tho ha kitab jing pen pau kolong ke arab huwei kot sau kumta ha ke jing pen roi ya ki pu lakot yang iban yo ya ka badai ban patai ladangi batai ya ka kata kajing jia je pun roi kupu lada ngi batai ya ka jing kedau syaki por ki barim ngi tu ba jisu ulong Moses belapsa ya ki Israel hari cloud kupu na peneng lada dapat ngi batai ya ki ba kedau syaki por ban sawan ngi tu ba udai
tang ujisu ubala ban pendep pura ya ka jing angnut bajeliu jong khon benriu namar ulaong ngalong ukpu ubaim ubalawan hiar na beneng lada uno ubam ya une ukpu un im junam badukpu ubangan ai hu ulong kadok jonga ya ka banga ai khnang baka perthei kentup im Yohanes Ndreu San Puwe. Larangi kwa ban penwan jia biang ya kata kabala jia men haba ujisu ulale ya ki kampla. Ngila lese bandu ya ki benta ki pakongsan. Ke ki bangi haban le kalong ban wat kumno blei ulatrei lang bajong jisu. Hato kam siam lalong kata kabau Petrus ulaong ha ki pajba ha kasingi Pentecost ulaong to shaskor yakin kiktien korang ba Israel ujisu Nazaret ulalong ubreu ya ubala pha do blei kumbala pen isai kidar hapi daki kampla ki jingpla bat ki dak kisin ki ba ublei ulale lengba jong u pihi pitip yakane naba kata kala jia hapdeng jong pi kam ci apostol ar pu ar ki kam pla jong jisu ki temu ban long ki dak ki sin ya kane ka jing temu jong ki kam pla u jisu kala pau shai hakawei ka jing ong jong u dei umen sim u blei uba ai boringa ban be no ya ki ksui kata kapen sebut ba kahimau blei kala lawan hapi Gospel ku Matius long ka khadar khot ar kupra kiju kila khimilenti ya ka jing pen pau batmai bat bakhatu jong blei bo wan ban pen bet ya ka jing kulmar ki por ki barim ban pen keladur ya ka perthei kepala jot namar ka pop ban wandra ya ka hima jong ka hok ka jing suk bat ka jing im ki jing tho jong kini thu lupai kila dep ban ya thu lupai ya ki eki dak ki ban pau haba kata kapor kan wan habau Yohanes nong pen baptis sulah keliu Jisu sepang ka jing temu jong u Jisu jubab da ka ba ong tang ngadei Mesaya penban ukudeu syakidak kisin jong ki kam jong u ki matla ki yo ibiang ki dko ki yaj biang ki ba sanyang lengkut ki lakhoj ki kelut ki yo sngeu ki ba yap ki la khem biang bat ya ka khubor ba bha la yalap haki baduk Matius Khatway San kan ka pen i baya ka jinga thu lupa u Isaya lalap pendep ha u Jisu u Mesaya kalong ka ba syai ba ki kam phalau Jisu kilong ki dak ba ka himau blei kalala poi hajan lane ba ublei udon hapdeng jong ka perthei udei ublei ubaterwa ya laki khun ya ka jing im bapura kata ka dei ka dau babun na ki kam phla jong u kilong ki kam pen koi lata nginget ba ki kam phla u Jisu ki dei ki dak kumta ka jing pen koi yo briu bapang yap siliang kum kanuksa kam dei tangka jing pen koi ya ka met jong u ka kedau sya ka jing sisya ka bakham jeliu ka pen i ba u Jisu udei u Mesia kun u blei u badon ka bor om tang ban pen koi ya ka met henreiru ka bor ha ka perthei ban map ya ki pop ubang i ha Lukas san arpusa u Jisu siam lawan ban pen kelaya bar ki jing jong ka jing imbriu da ka pale ya ki kampla lada kata kalong ka jing temu jong u unjin dala pen koj ya bar ki bapang ha kata kapor ya kata la yo isai ha ka jing kendu jong u padu breu bapang yap siliang kapen i baka jing pen koj ya kamet kalong kadak jong ka jing pen koj ke bakham kongsan ke bahapo kata kalong ka jing map ya ki pop yang pej ha ka Gospel ku Markus nong ka ar ko iwei haduk hat ar
Kane ka jing jia harum kan yarap yang i ban skutu ya kane ka jing sisya ka tenrai ladan wei breu balangop ha ka jing di kiat ha ka wei ka sngi ula dam ko siu ha khamat u blei bat ba u kerpat jing yarap na u blei ula jubab ya ka jing duai jung u ha ka kom ka ba phla ula kta ya ka do no jong u ne u breu bat la pelat ya na ke jing long brau jong ke jing di kiat une breu ulamat ya ke jing kelaman sim ke ba krau hadu ba useu kumba la khatma ya ha ka je katre ulai thu isaki parlok spang kan ke jing tre phla jong blei par kumno mentau la it ya la kamon par ke jing im hau jisu don pat wei breu ubala ben ya da ka ba ong pila sedang nget yakini baro ki jing bom sok khau chapang ki kampala chapang bu jisu lapen kelai ka syakawan une breu la juba hooi habakren chapang ki kampala haying jonga ublei lapen kela ya kawan syakabam ong tau breu tika jing temu jong ki kampala kajing temu jong ki kampla lane ki dak ki pau jisu la le kalong panikong ban penmi ya ka jinget hau lane ban penke ya ka jinget hau ring page Yohanes arpo laipo bat laipuwe baar ban peni ba dei uba ublei upha ba udei uba ublei upha jisu kabalai ban ai ki breu ya ka jing im bapura Yohanes sipo ki kampla kim dei tang ki jing jia ki bapala kilong ki dak ki ba khot yangi ban ngej hau kris ban priang ya ki jing im ke ba thamai ke ba uai khadu ya wai ki gospel kim khot yangi tang ban lengo ya ki kampla jisu ki khot yangi ban sngau thu ya ki jing mot jang kine ki dak man la ka kampala ka pen pau ba u jisu udei u mesaya belakular baar kahima ublei kelas dang ban wan hau kabalai ublei udang trei ban pen koj baat pen im ya ubriu kabasau ka jing pen koj ya kamet ka kedau sya ka jing pen koj ka bakham jeliu kajing map iki pop pat kajing im batamai kapasan kajing mi pat ukris kalong ka nongrim jong kajing nget jongi pat kajing syai ban sengutu ya baro ki kampla hagi gospel namar kata habangi pule sapang ki kampla jisu ngimdei tang ban syukeli kumno kalajia rengi dei ruban keli ke ai ke ba ublei kwa ban hikai yanga longba kane kadak di ko parlok ngila poi sebukut hang ni akan ke jing hikai akan ke sengi akan ke video tapi kwa ban ngam kham jeliu tapi kwa ban pule sekwe pat ki jing pule plan pule na catechism of the Catholic Church nomor sans pa sapunyo adu sans pa san pau kadon sakawei ka kod benrap ke badan bun ki jing keli don tang ki jing keli pat jubab ka kerteng the compendium of the catechism of the Catholic Church kanombar shispa pra di komen ko para kini kidei kiba ngi apej hakene ke sngi sepang kene ke kampla jong jisu dengan nget kolong ko pasai akmat ke jong pi kanom kren benrap su ngadap penkut di tang kawei ke bangakwa ban ong lada kalaya rap ya pi kene ka jing batai jong kabalang kamde ke jing batai jonga kene ke jing batai na kabalang balami naka CCBI Conference of Catholic Bishops of India lomba jong kawai ka kot ke bekerteng adult catechism the Emmaus Experience volume 1 ti ko men ko para la tapi yo kalat ban tiet ke ne kot satiet ma kene ke de kata ka kot ngadon ne kene ka kot tinga persiang ban penkelah kasih ya kene kakot kenang begitu kibam ngutu pareng re kinang ban pli YouTube kila ban yo jing hikai hakane karukom
utrai unyarap iwe pe iwe utrai balawan hapedeng tungi balawan long u Emmanuel balawan ban kitno ya kapang kasitom kajungi undon rengkat bat pi iwe pa iwe blay u it ya pi